ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing chakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 pusau Hadin ke jing yo jing tip baka wain ke jaka puli ke badon hapo upor usam ke Southwest Khasi Hills District ka Rilang College bakala khot admission ya ki samla puli house nem arjar arpu arbat arpulai ka senjuk kiseng samla shnong shiliang harengkat bat ka HYC mautau pada kila lej ban jurip kum shibenta ban aimen sim pause hagane ke jing lej jurip yagane ke college ke badon ham mausau kini ki arkan hon kila lapan banda khongpong hakaba om shimdon kena puli hagani ke jaka bat kabadon kadai tang ka yeng sudah rengkat ki bilor kiat kabala kelapan ban kum ka khtem jong ginong le kam sniu usamla walambok nong si chairman keseng samla shnong shiliang ulabu jingkeli ya ki bor badai pet ba balai gani ke Rilang College kabadon ham mausau menta kadon tang ka shinrong ka ba klem la ban pentri kam AA Ula kentu ya ki bor badai pet bagi day ban pentrai kam hok ya gane ke college kumba kila dep ban pensngau syau pait ba Hadin ba nababun kipat ba kilapan sengau hangi ba kilabu ya kejingkeli apa yang jongi ba memensyua layo sengau ba kani college tabuan angtai hakasnong siliang hakadong siliang tikano kalapan kemen kalapan sengau tanat bat kalapan sengau suk mensim ni kibabun kipat ba nong song jong kani ka dong siliang jongi ti hendrai pause hakaba kila kemi lenti katkum ka jing sawa ka kubor ba ban wanra ya ka college hangtai kawan pensuk ya ki khun samla ki ba thrang dik dik ban yo man pendep ki jing pule ki ba sngau ba kimla ban kot bor ban le sekiwe ki jaka ki ba khambyang lane kum ha ki jaka ki ba khapsor ki ba don ya ki college ki ba byang ti kanu ka pen kemen ni ki pa ba ki khun samla jong kani ka dong ka than silang adin ba yo sngau ba kan wara ya kani ka college ban gyo sngoro ki khubor ki ba une uta orang ba ubastat wanra ekta uta orang ba ubastat wara ekta henrei menta kami ke jikeli la uju upaj ba hi babalai kane ka Rilang College ka balawan ra hange ka sa tang ka songrong umdon ni ye umdon tiar umdon tar umdon kata ka kita kinong hikai kiban hikai bat umdon ru ki khana lane kinong pule hagane ka college habang ngilet pek bat ngilet spek keluar kane ki jingbu jingkeli jong kipat ba ngilap ba kadai penban tang ka slem jong ka jingle sneu ka kelalong penban ka slem jong ka baai ka jaka yaki ba don ka jing perkhat ba sneu ban yale smobha ban yale kemen ban yadi yabam hakani ka jaka kipat ba baro ngi smob kemen bat ngi perkhat ba kane kan dei kata ka slem ban ai jing start na kabenta ki khun samla jong ka dong slem bat baro ki kemen halor kata kabenta dari pause menta pat ngisngausi barong bakani kalang kelalong penban kajaka kaba long kajaka kaba kaslem jong gajing sneu namar nitip bahakini kisneu kisni ki ba menta ki jing sneu ki ba bonjat bat kinongle ya ki kam sneu ki ale banwat iki jaka babit babyang tinggi susi banong ba ban suwan bu ya kani tang ka songrong ban long kala penban kajaka ya ki babun ki kam sneu ni sengau ba ni kwa ban kerpat ya kibadai pek bakmi lani ka komiti lani kanu ka benta kibawan ra ya kan ka college hangne sengau ba kumba phi lawan man pen sengau bat kumba u pai ba u angnut bat u thrang u sengau kemen u sengau dap da kejing sengau ngu ya ke balawan ra tu ai ba pentre kam hok ya kan kum kata ka college kaban ai sisa ka jimentoy na kamanta ki khun samla jong garong silang kaban long sisa kata kalenti na kabenta kalawe jongki kumba ki thrang bat kumba ki lasau kemen hakapor balayo sngau ya kani kabenta nim kuat ba
Ya kan ka benta kan sulong ban susim kabu danur ban penkela ban sim kabu politics halor kan ka benta. Ai ba ke ka ba phila pensngau ban wanra ya kan ka college Karilang college hang liha siliang tu ai ba pentrekam ya ka kumbakalalong. Niyo sngau hang niyo snem baladep hakisnem baladep la don ru ka jingkot admission na ka benta ki kena pule hang ne bat kum juru kala don ru ka advertisement na ka benta ki nong hikai ru te hendrei habang iwan pek mentapat ngimlap tang ki mau nong rem ki ba da ki phau lap hang we dei bat ka jingte ki building bat umdon kita ki tiar gitar lane ki bench ki desk lane ki benta jungka badai ban ai jing pule nam ta ki kena te kane kalong ka ba na kalian jongi ko kon sama jongi kadang siliang ogi penpau ka jing sopsi bat ni perkepat ru kum bala pensiau ru pai pa jongi ka dong ka thain ba sobha mano badai pet ya ka benta sobha ban pentrekam ya ka what you one ban pen semau tenat ya ki pai ba lani ki kun samla tang haki kendiat por ka ban long ka jing sim kabu hakanu re kanu ka benta hendrai tu ai ba ke ka ba phila pen wanra hakani ka jaka tu ai ba kani kanda pen urlom bat ni kwa ban ui ya kata ka jing yo nong jong ki kun samla jong re kanong thai te nakaliang jongi ni kwa ban kerpat ya kani ka benta te tang kita hi hadin mula wan chunga ya kani ka college kadai halo kanong rim bang ui ba kadon kani khot admission ya ki kena nam taka Bachelor of Arts no ka jingkot admission ka de haus nam archar aku arab apply te naklen jungi ha jimun kam naklen jungi musoban hadin mangin i ba kadon ka jingkot admission ma kadon ka rilang college po jong kadon tan jungi naklen jungi kung kipai ba jong kadon tan ni dapat jing dokumen hadu ka ta makidon kita ki nong yu ijengai banwan ra ta college hapo jong kadon tan jungi mar ngimla bandan ma kadon tan jungi hi ni dong syak kita ki bruk ba duna bah ka yok squad tel mak jingdon jong ne college kan yarap sibun kamdam ya ki bomla ban pha kum hasilong ne makuran na noston haki bad haki we jaka te ngia kandur bat ki ne ki long kmi long pa ki ba ba lomba jong jingdon jong ne college nomor ba naklen ki kimla ban pha haki we jaka mar ki hak kum kalong hi ni ki nong kadong ya ki bun ba ki ba don kun daki nyo prak lengut te hadin mutuk debit kelas 12 nang ne namut dan narang ka sim jenjang bhai ki bakin waying ha sorslong ne mukura nam tajungki specific tajungki tembak jingnon ne college mo lak kemen pha hadin mangine ui bagadon khot admission naklen jingir ngile konsol baki pet karon ne college lada phimla ban pha sawe karon ka jaka pulihang te lomba jong kan jingdon ne college kan ai jing toy sibun yang ki pai ba jong kan tanjungi te ke jingla jungi ya to kasngi hi marwan juga yang ne college kalong bangin haga juga por bangin ai play kamtam kini ki yakta ki bro ki badon kata vision ban warna kata ka slam ban ai jing kai haga ne katong tanjungi henry kalong ke maksudnya nilai de ka jing kemen ba ban ai play ki bro badon kata jing jingai ko ne ka badon tak jing i ban warna ne ka jaka ajing pulen re nang ila lapo yang type ne ngila pun ban ba kidon kadai pun ban kaslam jong hikam senyum ngilap ki bilor biar ngilap ki bilor kiat ki plastik bernilap bagi kamera ki supri renghang kam don ke jingkhang te kidon ki ba tu ngi ba por menmit sedon bagi bro te kalau kayak ba konstruksi ini bat habang ngilap jure patai ngilap rubah kaneka rilang college kumbala to onte kadai pun kam semdai ka pisa jonor Ndai ngilap ba kadai pun ban ba yak te ka building la yo lomba kaneka skim CMSRDF how arjar khat pra arjar khandai how ju usnam hi ngilap ba kadon hi kajuga kadon lomba kaneka skim ke ketang kaneka SRWP arjar khat pra khandai march ko sekolah lamang hone
te naklen jungi kwa ba kumba pilawan ban te kene college namta ka ban ajin kai yaki khna ni kwa ba kene college kan trekam hik mta ke tak re ke kwa jungi mo ni kwa ba kumba pilawan ban ngin so sarong mangila don kene college ngila so sarong mane tu khana ba ngir ngidon college untang silong untang makurat kasile jungi ru don college ni so sarong handai ba lomba ke jingdon ni kene college ka bom se matre kam ka penjab buram hadu kata tai tena kan ni kan tu kini kibor ba depet ba kuma pilawan ban penbera pajba pada penbera pajba lomba kilap patrai kibor ni kwa ba kan college kan trekam kata gede ke jingkwa jungi tetang ta nak jungi